Paralok, sa shisien ïa phi lang baroh ïa phi wei ha kane ka por ha kane ka channel jong nga. Bad ha kane ka por paralok nga wan da ka jingsngewdiaw mynsiem. Bad halor jong kane nga kwah ban ïa share lang ïa kiba don katto katne ki briew ki wan byrngem ïa nga ban pynïap ban shim ïa ka jingim jong nga. Ba ki ong un siat ïa nga shi kuli na khlieh bad un pynïap ïa nga. Namar balei? Hana ba nga ïa leh pyrshah ïa kito ki briew kiba ju ïai khrong, kiba ju ïai demand, kiba ju ïai lute ha ki lynti syngkien, ha ki surok, na ki trok marbam mardih, na ki trok kiba kit ïa ki mar ki mata kibym da ïoh nongthan, ki dei ki mar kiba duna dor, kibym da dei eh ki mar kiba rem dor mo. Hynrei ka jingdawa, ki jingdemand kiba la long shaba palat, khamtam ïa ngi kiba duk ba suk. Nga ïohi kito ki khynnah mynta kane kiba la saphriang bha ha ki rynsan social media. Na kata ka daw ka pynlong ïa nga ba ngan shna ïa ka video, ngan tim, ngan tla, ngan kren. Pynlong ïa nga ba ngan dom haba nga ïohi kiei kiei bym ïahap ha ka imlang sahlang, khamtam ha por ri Khasi jong ngi kiba ïa tip briew tip Blei, kiba ïa don lem kata ka jingkitkhlieh, don lem kata ka jingïatip lem ha ka imlang sahlang. Hynrei na ka por sha ka por, kat nang ïaid ki sngi nang ïaid ki por, nga ïohi ki khynnah mynta ki la sdang ban long kum kito ki mrad khlaw, kum kito ki ksuid kibym don kata ka mynsiem kaba ïatip lem, kiba ïa don jingsngew lem na bynta para doh para snam la jong hi khamtam. Bad kane ka pynlong ïa nga ba ngan kren, ba ngan mih shakhmat, ba ngan pynsngewthuh ïa ki ba ju dei ban leh tohmet than ïa ki para doh para snam, ju dei ban shim kabu than ïa ki baduk basuk, kiba kamai mynsngi, kiba bam da miet tang da ki mar kiba duna dor, khamtam u rnga, ki jur ki jep, kum ki kubi, kum ki phul, kum ki prisbin mo, ter ter kiba ki sosaw, kumba ki phan, kumba ngi ju ïai thung ha kane ka jylla, kiba ju ïai long tang da kita ngi ïa im ha kane ka jylla. Namar ka kam ka jam ruh kam da biang eh than shuh ha kane ka jylla. Bun ki business baroh ki la khang lut, kum ki mawshun, kum ki dewïong, khamtam lei lei kiba dei ka budlum jong ka roi ka par jong kane ka jylla mo, ngi lah ban ong. Hynrei ngi baroh la khang lut. Te shaei kin phai kein ngi, khamtam ngi kiba duk ba suk? Kaei kein ngin ïatrei, ngin ïaktah? Mynta ki briew la sdang ban phai ha ka rep ka riang, bad tang na kata ka rep ka riang kiba wan die ha payu ha hat phin ïa khrong noh da ki hajar hajar. Te shaei kein ngin ïa poi? Kumno kein ngin pynnang pynstad ïa ki khun kti, kumno ngin ïa bsa ïa ki khun kti, kumno ngin ïa phah skul, ha? Kumno ngin pyndap ïa ka jingdonkam ha ka ïing ha sem jong ngi, ha? Kata nga kwah ban kren, kata nga kwah ban pynshai. Hynrei halor jong kata nga ba nga kren, don ki briew kiba la thut shen, don ki briew ki la mong, ki kwah ban pynïap syndon ïa nga. U ong ba un siat shi kuli na khlieh jong nga bad un pynïap syndon. Namar balei? Ba nga kren tam, ba nga beiñ ïa ki kynthei ruh hana. Ha nga shimet ïa ki kynthei nga pat ju beiñ, ngam ju kwah hi ruh ban beiñ, nga beiñ ïa kaba dei ban beiñ, hynrei kabym dei ngam ju kren hi ruh. Bad ha nga shimet nga sngewthuh ba ngam don hok ban peit ban tuklar ïa ka khiuja jong kiwei. Hynrei wan mih uwei u khynnah, wan inbox ïa nga, u ong ba u dei u nongshong shnong jong ka shnong Mawlai. U ong u shong u sah hapoh shnong Mawlai. Te ka long sha kaei kaei kaba sngewsih ban ïohsngew bad ban sngap bad ban pyrkhat ha nga shimet ba haduh katno ki nong Mawlai ki long. Katba kiba ïakynroi, katkum ka jingïohsngew jingïohi jong nga, nga i ki shu pynmih beit ïa ka shnong Mawlai. Ki pynbudnam beit ïa ka shnong Mawlai. Ki kwah ban pynhiar dor ïa ka shnong Mawlai. Ka mut ka shnong Mawlai ka dei ka shnong ïa u mo? Sa ïa comment phi ki paidbah. Katkum ka jingsngewthuh jong nga, ha ka jingmut jingpyrkhat jong kine ki briew kiba ïadon, ki shu pynmih pynpaw beit ïa ka kyrteng jong ka shnong Mawlai. Mut ka shnong Mawlai ki sah beit tang ki riewkhlaw suda. Ha? Ka shnong Mawlai ki sah tang ki briew kiba nang ba stad, kiba bieit ba them suda, kiba ïalong ban shu ïa pynïap ïa bam beit para briew para doh para snam la jong. Ha? Ka mut ïa u, ha ka shnong Mawlai ki sah tang ki lehnoh suda. Ha? Ha nga shimet marwei ngam sngewthuh sngewthaw shuh ïa kine ki jingmut jingpyrkhat jong ki briew. Da mut ban wan byrngem, da mut ban wan kynroi, ki pynmih shuh ïa ka kyrteng jong ka shnong Mawlai. Ha? Halor jong kane nga kwah ban kren. Ka shnong Mawlai katkum ka jingsngewthuh jong nga ka dei budlum jong ka jylla. Ha? Ka budlum jong ka sor Shillong, jong ka ri baroh kawei hi, jong kane ka jylla jong ngi kein, nga mut ong. Ba namar balei ki bun kiba mih na katei ka shnong Mawlai ki dei ba nang ba stad suda, bad ki dei ki, khamtam ki dei ki nongïalam kiba satar, kiba snar, bad kiba, mo, kiba don burom, kiba don akor. Hynrei bad wat ki paidbah ruh kiba ïa long tylli, kiba ïalam ïa kane ka jaitbynriew jong ngi katkum ka jingsngewthuh jong nga. Ha? Ka shnong Mawlai dei kawei ka shnong kaba don akor, kaba don burom. Bad kiba ïai tylli, kiba ïai mih na ka por sha ka por, ha ka duk, ha ka suk, ha ka jingeh jong ki paidbah. Bad ha kane ka por, hooid nga khlem ïoh ban record ha kato ka por ba u la phone shisien, ba shisien te nga la record, ba nga la ïoh ban kren, ba lai sien te um shym shu re. Bad ïa kata ka jingkren jong u ba ong un siat ïap ïa nga, un siat shi kuli na khlieh jong nga. Te ïa kata nga khlem ïoh ban record namar balei ha katu ka por ngam poi pyrkhat, nga shu shim la ka shim ïa ka call jong u. Te nga sngew kyndit ba ong u dei u nongshong shnong jong ka shnong Mawlai, ba shong ba sah hapoh shnong Mawlai. Te nga wan ha kane ka por ban batai ban ong ïa me, ïa me ngan siat shi kuli na khlieh bad ngan sa shim noh ïa ka jingim jong me namar me tuklar than ïa ka kamram jong ngi. Te ha kane ka por nga sngew sngewsih ba ong ngam tieng ba u ong ïa nga un siat ne un pynïap ne, ngam dei u khawput, ngam dei u bym don kti kjat. Hynrei nga sngew sngewsih bad nga sngew bitar haduh katta katta ba u pynmih ïa ka kyrteng jong ka Mawlai shnong. U pynmih ïa ka kyrteng jong ka shnong ka bym long kumno. Kwah ban pynbudnam namar nga ruh nga don shibun ki bahaïing hasem kiba shong ba sah hapoh shnong Mawlai. Nga don ka jaka puta ha ka shnong Mawlai. Hynrei kaba sngewsih ka long kum kita ki jingmut jingpyrkhat kine ki briew kiba ïa don ban pynbudnam. Hello. Oi. Me ong kumno ïa nga? Me mut pynïap ïa nga? Me ong me mut kumno? Me mut pynïap ïa nga? Me ong kumno? Da kren kren beit, me ong kumno mynta, me ong men pynïap ïa nga? Nga lei me. Nga lei ïa me. Ha? Hello. Oi. To da kren kren beit mo, wat ju wad daw da. Me ong kumno, me ong kumno, me kynroi, me wan ong kumno, men. Nga khong ne, ïano ïano ruh ngam khong ne, nga sngewthuh hi ma nga, ma me dei mano kein ban wan ha ka jingim jong nga men wan tuklar. Me ong men pynïap ïa nga, men siat kuli. Nga sih ïa para jong me ne, kmie jong me ne, batai nga, nga sih ïano. Mano nga sih ïa ka. Bong le phuit phuit nga sih ïa kmie me ne, kpa me ne. Ki ba riewspah men beit noh, ki ba duk ruh men leh beit noh, ki ba riewspah men bishni. Oh, kata mut dei ma me kein dei me ba me khrong ha surok me. Dei ma me ba me khrong ha surok. Ha? Me pyndih ki ba duk ba suk. Ha? Mem don kti, mem don kjat ban trei ban ktah, me wan byrngem ïa nga pat ban pynïap. Ha? Pisa Modi. Pisa Modi sala, da ïa trei hok mong, da ïa trei da kti kjat da mati mata la jong. U ju ïa khrong re ha surok. U ju ïa pyndih re ba duk ba suk. Mynta tang ba nga kren ha video me wan byrngem ïa nga, me ong men siat shi kuli ha khlieh jong nga. Ha? Me mut ngam lap re ka profile jong me da nga wad. Ha? Me buh fake account. Bong le u doh tdong ne u dei mano mano ruh u sngewthuh kamram la jong jong u kein le. Me wan kynroi ïa nga pat. Me wan compare bad doh tdong ïa nga te le ani hap shei le. Kamram jong u le ma u te kynroi ïa u mong, le pynïap ïa u mong. Me wan byrngem le ïa nga. Haba nga kren na bynta ka ri, na bynta ka jaitbynriew la jong ki don ki nongtuh myntuh. Peit u la buh. Ngan phone biang ïa une. Sei. Sa la wan byrngem ïa nga le. Hana na Mawlai. Tang ba dei na Mawlai long kumno? Ha, ki dei ki ba sah ha Mawlai le. Nga ruh dei hi te bad na nong Mawlai. Nga ruh nga don te ba hi nga sem ha Mawlai. Nga ruh nga don te ka ïing ka sem ha Mawlai balei. Tang ba dei ha Mawlai le sngewkhla hana Mawlai balei. Nong Mawlai ki ba dei ruh khlaw mo. Sa la sei la ja. Mynta da phone shim shuh re. Ngan ai pulit ïa une. Sala. Ïa kine sia em hap ai da ka bating eh. Tang ba dei na Mawlai, Mawlai pynmih kyrteng pynbudnam ïa ka shnong Mawlai sala ksew sia balei ki nong Mawlai ki dei ruh khlaw mo. Ha? Sula le tumra. Sala mrad ksew. Tang ba dei nong Mawlai hana. Pynbudnam ïa ka shnong ka thaw Mawlai. Une em. Sipat. Hana nga dei nong Mawlai hana. Ngan siat shi kuli hana na khlieh ïa me. Fake profile. Profile te buh da ka dur kmie ne, dur kpa ne. Situ. Nong Mawlai. Da dom briew em nga. Bakla lut le. Bakla sa ma nga te la ïa. Ro wartan. Phan ïa poi sha bym dei ban poi. Balei pat. Tong nga dei jabieng rum trei kam ïa kam la. Wan byrngem hana. Pynïap ïa nga siat shi kuli na khlieh hana sala ksew. Peit ki comment sa peit. Don hok ïa nga ban wan kynroi le. Ha? Phone biang sa shisien. Peit. Mynta ba dum ïa shuh re. Alap ka tiang sala khun ka ksew khun ka mrad. Poh jait poh rati. Ki khun ba kha hapoh nala ha surok. Peit, don't answer hana sala khun ka ksew. Sah ha Mawlai. Pynbudnam ka shnong ka thaw jong ka Mawlai sala. Poh jait poh rati. Phi em paralok parajor? Kumno ki para doh para snam ki ïa long? Eish, ka jabieng ksew sia. Em, kiba pynmih ïa ka kyrteng jong ka shnong Mawlai em, ki dei kiba kwah ban wanrah ïa ka jingpynhiar dor ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ Mawlai, bad ki kwah ha kajuh ka por ban pynbudnam ïa ka shnong, ïa ka thaiñ jong ka Mawlai hi baroh kawei. Na kata ka daw paralok nga kyrpad jur ïa phi lang baroh iwei pa iwei, ïaleh katba lah ban share lem ïa kane ka video, ïa kane ka jingkren jong une u rukai, ba kan long ka jingsneng ïa u kaba tyngeh, bad ngi dei hi ruh ban ai da kaba tyngeh ïa kum kine ki jait briew da ngi lap, da ngi shem ïa kum une u briew ba don jingmut jingpyrkhat, uba poh dor, uba tad dor haduh katta katta, ban wan pynbudnam ïa ka shnong ka thaw, ïa ka thaiñ hi baroh kawei jong ka Mawlai. Te tang kumta hi sa shisien paralok, khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi lang baroh iwei pa iwei ha kane ka por, ha kane ka channel jong nga. Te sa ïaleh katba lah ban like, ban share, ban comment katkum ka jingsngew jingsngewthuh jong phi ha kane ka channel jong nga. Te khublei, khublei sa shisien ïa phi lang baroh iwei pa iwei ha kane ka por. Khublei.